Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Kumba prangut ki kertong na ribhoy ki blatmu, ban aireng hak election shaka yingdor bartawan ki jela, na ki constituency baper. Mentak sni kla pendap ya ke jintat kerteng jongki hakmat ki returning officer, ha office u deputy commissioner ke ribhoy district. Na pedang kita ki prangut ki kertong ki balada bantap kerteng mentak si sanut ki day na ka party NPP pakentup yuba sotene soten na jirang constituency ka kong Magdalene S Maulong na Nongpo constituency uba Jason S Maulong na Umsning constituency uba Shampangling do na Mauhati constituency bat uba Daman bat Lamare na Umrai constituency. Kadba kiwe ki kertong na kiwe ki party ki bladap banyak thap kerteng ki kentup yuba Primson Makodo na Umsning constituency na kaseng HSPDP uba Adrian L. Khan William kaseng Congress na jirang constituency bat uba Donlang Soklet kaseng PDF na Umsning constituency. Semua ban aingu yublay ya kaba naduk ka klipmat ka baningkong day mau bayalam lenti yang haduk ka klipmat ka bamenta ngai kublay kerpang ru ya ki supporters kinong kershan bat ka juk kapor ki block member naduk ki zone bat ki unit ki beper hoi ka sien jam ka jonga ya kaba ngayo pat ban wan mi kmat na po nong po constituency kadi ka jing angnut hadien bangayo i Shikat day ya kajing ya lenti bat ngayo bandrung hamala kisnong hamala kidong nyu i shisha ya kata kajing randin kajing saadin bat kumta nglashim ya kasin jam ban mi syakmat ban mat i kajing ban yat ru ya kata kalenti ya ka bakinong snong bro shikata kilayan bat ngadon shisha kata kajing sngo scam kabakraw kani kakenti kabamenta habang ayo i shisha ba kiriw rang ba nado kilong kmi kilong kpa kikun samla kidon kajing shanya kabas kem kamtam habang imi ikmat na kani ka party ya kabangi baro ngitip kadi ka national party mo apo kani ka party le sing idon kita kikun hun nong yalam kiriw rang ba nado kiriw perkhat nado i mahe lapang ibran kabenta kabakraw ya kabahado kini kisngi iju prat lenti iju yalam bat ju ai but ai bor ram ta jonggi tingi don ru hang ne ka ju kapor ka jing kershan ka barat ba na yeng na sem na do email na do ipa na do kika ilok ba jesen ru kum ipara bat kinong kershan ki ba khamtam hadu ka klipmat ka bamenta ka jing ai men sim ka jongki hadu menta ka sngi ru ka pelong yanga bangan long kata ka brio ka bayai ne ha ka nong rem ka brio ka baskem hadu ka bakut ju kasni ini kita gi ha ka jing ya linti ka jonga ha kini ki khendiat benai bat kisnem ki baladam abang ayo pat bandrung haman kisnong haman kidong bat ikan tot ki baper habang apet shisha menshwa yala de ngampat smuk thu haba kibriu ki thu yanga shpanga jinglong ka jingman jo constituency te otat onda bangala shimi kani ka sinjam ngayo i shisha ya kata ka jingran din ka jing sadin ngila ban ong bakanong po constituency kalong shisha kum kata ka bathali bat ka basuda ladangi pet kilenti ki singkin ngidang duna shisha langi pha sharum shaneng te don kisnong kiba ni hab banyat kejat habangi pet lesi ko umbam ko umdi ru ngidang don ka jing duna ngatharai ka wei na kamat ka ba ngajukran na karensan shwi karensan kalong ba ni juong ba ka surok ka butlum jong ka ri bat jong ka jaj benriu jong ka yo ka kot bat jong ka bha ka miat jong kinong snong ngadon ru ka jing angnut na ka benta kinong rep banyo pat kata kayo ka hat ka babiang marni shisha bikinong rep hagin kisngi ki bamenta Mio i kamdon kata kala kelenti nam ta jongki ladangi pai bat shikanong po abangi pen ya ka jing dap ka jing shli jong kamad jong kinala mo nakapor shikapor ngi shikut ang hakam video bat haki mobile phone ki jongi tandingim shim i kanya kata kala pat kumno banyo ya kata moktien pareng ways and means ki solution kababha na kabenta kinong snong tingi kermen ba lingba lada kipat ba ki ai kata ka jing kershan lada ka sur jong kipat ba Kidon shisha ta ka mensim ban penjob yang kum kata ke MLA ke jongki nang ni nam nongpo constituency ni angnu da shisha ban yarapat ya ka bebun kiliang banya trailang ru ki dor bar hima ki dor bar snong banya trailang ru ki senglong kemi bat ki balang ki baper bat ki youth club bat ki sports club jongki khon samla ban ai ru kati ka mon kati ka diang akan ka kenti ka bamenta na ka benta ka lawai ka bapernai na ka benta ka lawai banyo itau so jong ka jingjop ka jingkong na kaliang jonga kum u kartong hagane ka po jong ka National People's Party kasin ka balai ka bangai election but election usna marja ka pra ila po siya ka thong jong jingjop
bangelayo ban ai ke jing sekri ki pajba ki sansnem ngapan pau ke jing songu i blai tai kan rat bala dalari lo sumaringi bala don ringkat bangi hasil lenter kalentia ke jungi hakini ki sansnem ki ba mengingil ai ke jing sekri tena kaliang jonga kombu kertong jongka National People's Party nak banta kene election jong snem arhajar arpulai hakini ka arpinyu trik jong ne upnai ngaso ban penpau nak kaliang ka yeng kasem kerpang penpau ke jing kublai yi songu i blai ta kenrat bolai jing kerku hakabana ka yeng kasem ka jonga na imei kurim ki khon ki ti bayeng basam baro kilasha enga ai lai lu enga banyo ban ai ke jing sikri ke bapatam na gumta ki pajba ha ka jirang konsensi te ngapan paru ya ka jing songu bat ka jing kublai ya paru ki balaya kitkhya belai tristom na ka banta jonga hakini ka por kelentia ke jonga hakini ke sansnem ngidon ki nongilam na do MDC ngidon ki nongilam ki bakhmat jongka party ngidon ki nongkit kam baro na kileng ki longkme ki samla baro ki balai ka ti kedang ti kamon balai mensim na ko por support menyo bani trailang na ka banta kumno bangin kentio ka konsensi teh kini ki sansnem kalong ka ek ka bapla ka ba ngasoban penpau ki jing songo i play trangana sasisen pat ba ka konsensi ka jungi hakipor ki ba mensua hakaba ngi ba ka jing sadien ki babun ba shwa bang chimti kum emily but menta hakani ka term ka bangapat kum bunong mikmat but bangan let shwa bangan let election ilayo sibun ba ki kampun roy nakaliang ka sorkar ka balam khmat ka National People's Party hakba ki babun ba ki projects dangi pai usurok ubab baro kitip usurok na umrit banpoi seduk sya lingba banpoi sini sya nongpo kabankut hati ha umdu bat kumju hakbede bat ki week surok lingba ka kendai mer banpoi sya pingker a ini kita lenti ki ba hakmatam bat ki intermediate lane ka ba na mairang ka bakut sya yomoro kini kita ki surok ki ba tongkam tam na kamta ki ba jong ka jirang konsensi te kalong ka ek ba ngahaban pau ki jing songu ik sarkar ba kini ki lat jingrap ki development ki ba khmatam ki ba ki ba ki angnut ngilala ban pen urlong te nalor ki surok ki ba pun ba ki deswa nam ta jong pi press bla sim interview ta jonga ke ek ba makwa sa sir ngan mi yang syakni kalumpung menya le election hanus nem arja arpulai kawe kamat kolong ba akwa hi ba roy kapar ka di bendon hapo ni ka dong ka thangi jongi e gi ju ju ki hakini sansnam kala dap ha se konsensi apa de ha jipek hak po musni konsensi jongi ni sansnam ki blale ni hamtan namta ka roy kapar hi kam idon kamdon ka roy kapar po musni konsensi walang election kundong walau pik juga kam sasoro pi ka development kam don haga diga mesti sosial jungi pi ban ong kata ngamla marbale aba sisin hi bau bro ukwa bele hi udon hi ya ta kam sim kathong ban yakun ban poisa ta kathong sikajing job bat kasong pat hau pai ba lara umon le umon kasong haga jing start jong pai ba katali belong very important but kalau very interested nam ta jonga bang yo ban fi ma fi ta sni fi yo ban sim ya ni ka interview nam ta jonga ngau yo fi ba ki brio kat ba sel bangalek ki ong ba kani election bangalek ba don la yang ki master A master B master C hene itu ipi dak basai sepi khamtam sagi pai ba jong ka thong dong ri bhoi chungi khamtam e nam ta kom sni ko sib e ki jungi banga ngayeng na ka jong ka nongrim na ka jong rim bang ngayeng hi na ka jong ka jingkwa ka jonga ka mensim jonga na ka mensim sendang jonga akwa ben yeng ya kene om ba penyang manor mano ba pha manor mano hende ngapen pau ngapha sipi sagi pai ba jong ka umsin konsi ba ka riboi ba jongi ba badon umdu ba penyang laki we ngayeng hi dalade bat na ka mensim ka ba sofia da mensim ka ba pang ka mensim ngakwa ben yeng ya kene ka election na menta upai ba nong song snong jong ka umsling bat jong ka thamri bhoi bi jongi di nomor ba how to snem arja khalai ngalai dep yele ya ka election law sembol bombiti hatu ko por arja khalai ude independent bat i ba unu bombiti
uni usumbal hatu ko por independent but how arsa ka pra ude kelas ke parti but hadin kata bari iba ta candidate lan ka ujob na parti PDF ujob but ba ka thong jong ini bombuti lan ka PDF ka don hok thong nama ka ni ke parti ka badang ku ke barang suba ka badang jing thok bria pi ni kita kasih lah pendap ben file ke nomination mentas khmat kelar de sakapor ba inmi ban penlong public meeting ban ni kerpat ki nok snong yo komsing konsensi jongi ban ya kersan lem ya kenang begini yo ya ka jingjob how hakane ka election bat ngakermen ru ba hakalai terik mo kasingi ka bangin nyobot ngakermen bangin yo ya ka jingjob bulan burong nukong ngahaban page ya ki nongrep jungi mo ka bangi la syam jenjar bah ka umsing konsensi jungi kadang de ka konsensi ka ba sadin bah bat khamtam ngihaban page ru ya ka jaj ban riu jungi mar ba babul hi ki briu ki bana sabar ki la urung ka tap apo ka briu nyu trap jungi atar ka bodar issue ngihaban yakran ka bodar issue ru baro sikata aki government maladep ru ki la yakran handai ke mlong ba sukses andang lawan hakabor ngan keren bet namanta ka jingdon kam jong pajba bar khamtam ya ka bodar issue arder kan la ngila yo Dr. Bom menta arder ka praru ngila dep ya Jason Molong mo ki khamle na menta ka konstitusi jungi hoi kila tre lesa ibor bakila henreng ka jingdon kam jong konstitusi jungi ka don kam khambon te ngakermen ba ka jing kersan jong ki pajba jungi ngin sa la bentre kham bah susu om kum kini ke MLA ki ba dep mo kila syukular bat ki kampen le ya ka kular syua ka election ki kular henre onda kila dep election kila ja syua ka election menta kila sedang mi biang ba sedang bon thit ya ki nong song jingi ka msi konstitusi jingi kam de syu konstitusi ka ba ki briu ki bi ya kata jing syathit kila suthu menta bangila don kam hida utrai sunong bat utrai sunong bat bala menteri ya kam bon kerana po assembly om bon syu syongkai po assembly mo syongkai video mi lakai mobile kam de ka jaka ka bangin ya lakai hang te kami i bai ba Jason i kran sisin ro po assembly bat kiwi ki MLA ro kam kran ya ka daw ba jong de jong ban file nomination la so scam miladi kum tau candidate ban yakon ka Congress party apo ka Jirang constituency dengaru habang la de file menta ka kam ka jonga ka basa ka dei monitor baik bangin po sya ka thong harga jingya lenti ke jonga hakini ki arsnam ki pementa belayat ke election nadap ka jing so scam ba ka jing so comment ro para ka joko poru nganget scam hi ba ka Jirang ka Congress kan mon phai sa sisi nekran spang ki agenda jonga komu candidate la shai habang apoi sya ka thong ka bangan le ka jing thumu ka jonga ning konge ka dei menta ki porlok samla komu phi ngaru ngade u youth president jong ka Congress se denga komu youth ru ngahap hi bantrei menta ki porlok samla ban play kilat kelenti ki baper na menta jongki tengi sotho bahapo ka Jirang ru ki bon ki industries hag juga poru ki bon ki nongrap termta jongki ru ngi hab bane persang hi bane perkhat kono ban kentiu kata ka rukam ka jongki khnang ban yo kamai kaji ki lokal ki bai em bai sa hatu hi da ha kawai ka rukam ru nga perkhat pamenta pi ka jinglong jong ka bordar hapo Jirang bahadu menta kamdon ka songsuk songsngan tagara ha kata ka bentaru akwa ban kren ban penklanya ka bordar jong ka Jirang konstituensi kenang baki weiru kin syemeka kum kan nuksa ban penklanya ke bordar aka mega halia barok ke wehi ka message ka bang akwa ban aish ki pajba ko ki parlok ki bait jong ka Jirang konsumsi ka jonga agane ka por ka bomenta ngi I kamno ki jing ilamat agane ka sansem ka bomenta pada ka juga poru habang asyam lae kendo ya pi barok abing layat ha ka konsumsi keleng aga jing ya lenti singking pat biang ka umbam umbi pat biang kasumar ka sukher ka pule ka puthi ka laj nadong syadong ngi gidang bon ki jingduna ngi ka Jirang konsumsi sya kadang sadin henrei agne ka por ka bomenta ko ki pajba don ringkat bat nga ha ka ju ka por ya tuli bat nga bangi trei namanta ka Jirang ban kentiu ya ka nomor nga nget scam bakane ka Jirang konsumsi ka jongi ngi pet ka dei ka bordar baka ka Assam ka Guwahati kiwi jaka ki blakyu bha ta balai ka Jirang ka jongi ru kan sadin hi akerpat nambaro kibaha po ka Jirang konstitusi basobha agani ka por pinya vote ya ka Congress wanga nget scam ka jingkala kanwan hi tangling ba ka Congress party hi ka jing angnot junga ka long hi ban kantiu ya kani ka dong thai ka jingi amar hadin ba ka jala ko jingi kala dap san phau tuli kisnam
hari ke bai senai galong ba mau hati ke jungi kadang dai ke sadien tam kat adu kini sisi gedang yo kata kerteng mau hati ba sadien tam bat kham tam dan ketu kat niru ke bala I certificate ba mau hati konstituensi ke bedai ke banangkong ha ke jing sabit tengamla ban kubur ya kata tang ba hoi ke jing sadien ke don anda habang layak da syangkeleng sodong ke nika mau hati konstituensi ke jungi ni isyai ke tang jing sadien hakiliang mero bat ke jing sim jongai ke nik senjam ban yele ke nik election kelong hina banta ban ai ke jing sikri ke bohok ke jing sikri ba saurit ber ke jing sikri ke bajan surmen sim nak banta kipai ba nong senong jong ke mau hati konstituensi ke jungi bat nak banta kari ba ke jai ben riu hi bro ko wai try kendrat ketika jing alam nanti banalor bagi don lang kumne mai kublai kirpang ki nong kersan ki badan hangne yo kiri rong ba ki long kme ki samla bat khamtam ngan ai kublai ru ya ke yeng kasam ka jonga ba na do ko por ka bamenswa bangi ya abangi shime kan lingkor ni ya senda ki ba dengan ai kublai khamtam pi ki perlok media ki ba ju cover ki program ki prepare badan kat hakani ka skiru na try habangi Haiden hakini ki senam ki belayat upat ba ulasannya hanga arjar khatra ilaya persang menteri kambhan namta kanika konsensi taka dong kathan hi ilayo kham benpek khambria namar kumbanga hakti por bangayat haki khatbreu ki khatnyo shaman thabro ki khatpra ngai ba konsensi ka long kumno bat babina sakhi kala khamper bat la don kata ka jingkala haki binta ki baper tengai iba haka jingtre jonga hakiniki senam ki blaya ngathre umdei tang ba josen ga perthai bro kowai ne khamtam ki MLA jonga ni ka jilang yo bantai ku matang lai senam aslam kinthi tang thai bro khat ni dan ingat akram covid te hakani ka lai senam ngathai ka lai persang male khamtam ki ta linti ki sinken ki surak ki ba de ki phau senam mo ba ki ba ki lang lot te kalai langah kan ke sarkar wailam khmat dak NPP yi salaban pedulong ni kita kikam development ki prepare bar nganget ru ba kata ka jingtre jonga kini laislam kam kut tang hakini mentang kenti banga yat sharum seneng yat kisnong akendu ki rong ba ki prepare kinang don kata ka jingsanya namar ngilap ni dak kakam ka kren khamjang ngajuang kata tinggal ngai banga nang beteng namar kinang buan kikam nau pikumba kiran ki nong mi khwat mene ki candidate ki ong ba kajing duna ke babon haman kisno amar kadi konstitusi ba sya isra haduk kata naduk por ke bamenswa tinggal ngai bagi ba kinang ai kata kajing kersan ngai kamru kinang sendran hakanika kenti ko menta baik ini open pendap ini open penurlah kabaning kong hakmal ko ngong hinaduk mena long ba kasurok butlom jong kayo kokot butlom mo jong ki bentai ki ba pher tengah nget ba ne fi phai khmat nadu ketika surak terlem kulai ngan ongsan ko ngepi hadin arbusan lai fusam kadin nadu jo ko pojul makek mo kadin arbusan sem ki sayo ba mentak ter surak lai tre stang men sang katu kat ni tayo ladap ko surak kajing suk kadin jong ki pai ba kajing angnut jong ki pai ba kala urlong kum ne tengah nget ba umdi tangan ni ka surak ki ki surak ki ba na kan ni ka bailam dak NPP ki ba undunai ki nupo klor ki surak kadin mentak jong ki pai ba ki